Myntri ka tnat lariti ka jylla u Bah Paul Lyngdoh, mynta ka 23 tarik Kyllalyngkot 2024, u la ong ba ïa ka State Anthem la shna katkum ka State Language Act 2005 ka jylla. Kane ka jingkren ka long hadien ba ka la don ka jingkynthoh na ki kynhun bad ki nongmihkhmat paidbah na Jaintia Hills, kiba pynpaw ïa ka jingpyrshah ïa ka jingbym pynrung ïa ka ktien Pnar ha ka State Anthem. U Bah Paul u la ong ba ïa ka State Anthem hap ban ïaid katkum ka aiñ, ym katkum ka jingkwah ne ban jingmut sniew ïano ïano. Katkum ka Meghalaya State Language Act 2005, la ithuh ïa ka ktien Khasi bad ka Garo kum ki ktien sorkar bynrap ne ki Associate Official Language, nalor ka ktien Phareng kaba dei ka ktien sorkar ha ka jylla. Ka ktien Khasi ka dei ka ktien ha kaba shibun ki rangbah kiba mih na thaiñ Pnar, kiba dei ki nongthoh kot, kum u Bah R.T. Rymbai, Bah L.G. Shullai, kiba ïadon bynta ha ka jingïaksaid ban ithuh ïa ka ktien Khasi ha ka riti synshar. Bad u la ong ba lada mano mano ba kwah ban pynlong mat politik ïa kane, ki dei ban tip ruh ba ha kane ka snem ba la wanrah ïa kane ka aiñ, mano ba ïalam ïa ka sorkar, mano ba don ha ka bor ha katei ka snem. Sorkar ka jong ngi kam dei ba ka leh la ka jong ka man, hynrei ngi bud ïa ki aiñ, ki kanun, kiba la pyntreikam bad la pdiang hi da ka dorbar thaw aiñ jong ka jylla. Ha ka jingïadei bad kane ka State Anthem, namar ba ka dei ka official anthem jong ka jylla Meghalaya, ka dei ban don kano kano ka aiñ kaban long ka nongrim halor kaba ngi pynshong ïa kane ka aiñ. Te ka nongrim jong kane ka anthem ka dei kane kaba ngi tip ïa ka kum ka Meghalaya State Language Act 2005. Meghalaya State Language Act 2005, Cabinet te ngi la buh ïa ki copies jong kane ka Official Language Act. Bad kam dei ka act kaba nga shna ma nga lane u shna mano mano individual, ka dei ka act kaba la wanrah sha ka Cabinet ha kata ka snem 2005. Na ka Cabinet ka la leit sha ka Assembly, na ka Assembly ka la leit sha u Governor. Te u member uba kren ïa kata ruh u don bynta lang ha ka Cabinet ha kata ka por. Te ngam lah ban jubab na bynta jong u, kan. Ka jingthmu jong kane ka jingrwai ka long ban wanrah ïa ka jingïatylli hapdeng ki jaitbynriew jong kane ka jylla. Bad dei na kata ka daw ngi sngew ba ka ktien ka jong ngi, ktien Khasi, ka dei ka ktien kaba shibun ki rangbah kiba mih na thaiñ Pnar ki la dei ki nongthoh kot, ki jong u Ma R.T. Rymbai, jong Bah Gilbert Shullai, bad ki la don bynta ruh ha ka jingïaksaid ban pynïoh ïa ka jingithuh ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit baphra jong ka riti synshar. Te lada mano mano pat ki kwah mynta ban pynlong political issue ïa kane, ki dei ban tip ruh ba ha kane ka snem ba la wanrah ïa kane ka act, mano ba don ha ka bor, mano ba la ïalam ïa ka sorkar, kan.